ngala persang enre ngamla nga i jublay tang bangamla ban i chisayu ban kongo eu hatu kata kalong ka kentien na gabanta jongpi hagni kesngi kani ka khubor kalong ban ai ban CMP lara pisngo ba pila persang na gabanta ka nogodo hagajing em kalaban long gajing khot ka bo bleu khot ipi kalaban long gajing ai ka ba kirpang ka bo bleu ai ipi hadin jo gajing persang pimla ban lesi hagajing gedai ka ba em jongpi bodu blairu pi e ju blai en rei bon sen pi hap pat pisngo ba pimla ya ka ban le ya ka e ka ba pi angnot ha ka donot kani ka khubor ka long na ka banta jongpi akwa ya ka ban ai gajing slok banginya pej ha ka di por na gajing thu shapang weu breu bakartang Petras bolong ru sanranu Jesus Christ ni ulong kanuksa na gabanta jongi na gabanta jongpi lara pisngo thu ba pilong kumta ngan petang khendiat ka jing ja bat ka jing sham jongni usakri jong blai ban ngangai scam gin sham ya ka jing hikai na ka jing sham ka jong bat ka jing lenti ka jong ka baning kong e na gabanta jongpi ki ba persang henrei pisngo ba pimla kalong ka jing du mensim ka jing ai mensim ka baning kong na gabanta jongpi kalong kamla ubre uba persang ubamla banyu ubre uba klem persang ai ru em menong biang sisien kamla ubre uba persang wadla da umla banyu ubre uba klem persang ai ru em tadena tagadaw la da fisngo ba fila persang en refim shimlala ani kalong gajing ai ben siem na gabanta jongpi dan shibon ki bre ki ba shupet kai ki bam shimla shimi ga senjam pat kinang tang ye gaban pej ikiwei ndela da filong kinong persang kini ga khubor kalong na gabanta jongpi ala film long kinong persang ani filong ki bre ki ba shupet kai kini kam de ga khubor na gabanta jongpi la da kadi ka khubor fidan kam ban yo sko kalong fidan kam ban shimi ga senjam ban persang tingnya pej hagri ga por na ga wei ga jingja haga gospel ga jong Matthias kalandong ga khatsao haga baga Bible ga tho ba ka wei ga sngi Petras ringkat ber kisenran kidon hapdeng jong ga duriao bat kinsan kalawan ke eryong ga bakrao bakani ka eryong kala jan ya ga ban pengam ya ga leng jongki kalong ga jing at pulong ga bakrao bat haga ta ga khilamat uji sukres lawan mi pa hapdeng jong ga duriao ya hasla jong ka bagaktin ka jong blake ang hagaban ningkong gi senran kila shepting enre hadien uji sukresu ang wadom shepting dei mga baga Bible ka ang bo Petras wang ni kentien ko truala da dei mame to hukum yang abangan wan shame bagaktin ka jong blake ka ang ba u Petras hadien bele sngo na ka hukum ka jong tribe unwan shau ulakin thi na jrong leng kani kalong ka jing le bit larang inya prakhat na ka jing start breu bat ka jing sngut ho kum ki breu rengan ong ipi kamdei ka jing le bit namar bu Petras ulakli shwana utrai shwabu unle ye kane tadena ta ka daw kanu ka kam gu file pentikna ba ka deiru katkum kamban ka jong blai ka deiru katkum ka jing alam ka jong blai ada ka dei katkum ka jing alam ka jong blai Redegat kum gamban ke jomblay, kampel la kibri kum la ban sutho, kampel la kibri kila ia ke ban kren kenuru kentien. Na penshlo refi ba finya shaprang. Ke Bible ke tin ke jomblay ke ong ba andau Petras la kenti na ka leng. Ke kamba agala ja, ha ke bola yat hasla jong ko Kum ba yat u Jesus Christ. Re hadien jong katu kat ni jong ka jing yat ke jongu. Ula phais ke diang bas kamon ula iye ke eryong bat ke jing at pulung jong duriao komu breu ula shepting ula artatien bat ke tin ke jong blai ke ong na ke daw jong ta ula sedang ya ke ban ngam no adien ula sedang ya ke ban ngam u Jesus Christ ula wan ban shem ya ke kti ke jong Petras rong ame uberit ke jingan ke Bible ke tho ba hadien bo Jesus Christ ula shem ke kti ke jong Petras u Petras ula ya rengkat bat shadow kaliang kani kalong ka jing hikai ka ba khrao na ka banta jong pi ki ba persang ya ka ban le ya ka ba bleu khot ya pi ba pin le
kelak ban long haga ban ningkong ka perthai ka ro ye fi namal ba phile ek ba khrau henry ba fistang ban ngam hari fistang ya ka ban hier hangta ga perthai kan stang ban kheben ye fi ani kelak ban shu e no ye fi kum tu kelak ban long ga jingdu men sim na ka ban ta jong fi ringa kwa ban ai fi ga ni ga jing kai ba pedeng jong ga jing no men sim tu tip ye ga ni ga wei ublei ukwa ye fi ba pin khot kerpat yu ublei ukwa ye fi ba pin penrit ye lede hakmat jong u Petrus hadien bola sedang ban ngam udon ye ga jigjit kata kalong la un yele daladehi badaga bor ga jong hi lani un khot ye ga jing snai ga jong blai ba ga jing rap ga jong blai ni aingo yu blai u Petrus ula khot ye ga jing snai na utrai lo le snai na ka benta jong mau blai long bayai ne ki breu ki la banom long ki bayai ne ki breu ki la ban e no ha pistang ban ngam henrei utrai umju e no na ka benta jong pi kani ka long ga jing hi kai la fisngo ba fila hier la fisngo ba fila hap la fisngo ba fila bakla la fisngo ba fila snang bandu mensim shimi ga senjam jong ga jing penret pediang ye la de ba femla dalaga jong ga bor kani ka long ga jing hi kai ga ba kraw balai bu Petrus ungam kadon ga daw bat ga jing thmu kadang bu Petrus ungam kadena ga daw ba ga khmat ga ju kim long shu shau Jesus Christ kilong shaga jing at pulong bat kilong shakil air ga be persha yu ka jing thmu pat jong kani ga jing ja kalong ga ba namar hadin bu Petrus ulangam ula pendit yelade ru try la yarap yu pada ga ba khaddo ru try yu ai ka buram aku aban yo itho ipi let's say haga jing at lenti haga banding kong fisngula haga banding kong fisngo klan re haga jing at lenti pi ha pi kalon pi ur kadega klip mat ka blai kwa fi fin pendrit yelade aba fi pendrit yelade ga jing sarong kam yo jaka aba ga jing sarong kam yo jaka blai yo ka buram kadena ga daw yo jing hi kai na ga ni ga jing itho ba blai udi hok banyo ai ka buram bun sin ha ga jing long breo haba ki ai baro ki yaj bet ngim nang ban ai buram yu blai karon ga por bagi brevi ro ai ishim ye ga jing ro ba ga jing sarong kanang man kraw nang man kraw kadon ga jing ma ha ga jing sarong nama ga ktien ga jong blai ong ga jing sarong ka yalam shuwa ga jing jon tdena ga daw angit scam ba compare kai ga baja ga jing ga jong pi kawai ga jing ai jing mut pendut ye lede ha khmat jong blai let's say ha kanu ko benta jong ga jing persang jong pi ba fi ha fi kalon tu tip ga go wai ublai kwa ye fi fenang ban pendut ye lede ha u te kata kalong ga jing kai ga baning kong ka benta ga ba ar ga bangin ye pet na ga jing shem ga jong Petrus hi kata kalong hadien bau Jesus Christ ula ye tho lupa shapang ga jing sha ga jong halor ga ding phana hadien bau Jesus Christ ula ye tho lupa shapang ki jing ja ki ba shur kai ki ba on sanar phana no yu ka Bible ge tho how Matthias kal nong ga ba ar phun reu ga khat ka ba lai phulai u Petrus ula ye tho til ong u lada baro kin thot na me ngate nganam thot lanoru baru Jesus ong u shisha nga ong hame bahakini ke med shwaba umpat riu siar men len yanga laisien u Petrus ul u lagade yanga ban yap no lembat me nganam len setia me kumjuru kila ongi sendan baro ke Bible ge tho bu Petrus ningkong ya ula krening ni kentin balaki wei ken thot ya me ko try nganam thot ya me pada baro kin eno ya me nganam eno ya me wala ga day nga nganyap rengkat bat me balai bu Petrus ukran ni genten Petrus ukran ni genten na ga daw ga jing et ga jung eu try u Petrus ukran ni genten na ga daw ga jing shirham ha ga ta ga jing et ga jung eu try henry Jesus Christ bu Petrus u i ga jing tlat ga jung u i ga jing long breu how Petrus bu Jesus Christ le thu lo pawong ha ga ni ga si haba pat riu siar men len yang alai sien parandala riu siar men second mau membela len yang yakin ka jong blai ge tho ba dashisha ko mo Jesus Christ ukran
kalong kum ta thek habala kem yu Jesus Christ ay lam yu ye kaban sanar pna u Petrus ulalen shim la yitho yau kan rajung shim la yitho yau Jesus kene kalong ka ek bas ngosi but the Bible ge yitho da shisha u Petrus shim la tip breu tat anda usiar la ken i u blame la thung da usiar ban pen ken mau yau Petrus ya ke jing kular ke jungu aju perkhat igini ko we balai bo blai bo da usiar ban ken i ban pen ken mau ban pen ken do yau Petrus lesi kala ban long namar kibriu hi kendom biang ya ke ban pen ken mau le ne ban pen ken det ya ke jing tlot ba ke jing do na jong wei pat bun sin abang i ba kibriu ki tlot ha ke jaka bangin ai men sim pen ban ngi pen yap sendon yaki dak ba pen rem yaki dak ba pen ken mau yaki aka pagi lakular regem shimla ban pendap ketin ke jong blai ka ong Petrus andala ken i usiar lakin det benrio lakin mau yaki aka ba ulakular hau trai ban shimla ban pendap kani kala pen pat je ka donut ke jong Petrus la yam khang ban la ban le esho namaru la dep ye ban pen ken ye ka kular ke jong ulakular hau trai but ke Bible ka ong hadin ba yu kresla sanar pna Petrus lakut jungmut ban phaidien ye ka ban ino ye ka kam shakri blai ban lech phai pat shaka kam gabrem ban lech tong do kha ban u Petrus ha ka jinglong breu ula prakhat ba ka lakut namar wala dau i ju trai re shimlala ye ka ban pendap ye ka ta ka jingkular wala dau don ye ka ban sim ban shakri yu trai hadu ka bakut henry shimlala Ketin ke jong blai ka ong u Petrus barkini ki senran ki wei patru ki le bod yu ki le biang sha jaka tong do kha sha duriau ban le biang ye ju ka kam gabrem kadang na pedeng jong pi ki wa shashkor ga de ga jingi kai lesi ha ga jinga lenti ga jong pi kum u banget le kum ka banget pidon ye ga jing thrang ban ye ju blai pidon ye ga jing angnot ban pen so bha yu blai re ha ga jinga lenti ha ga jing long breu pila pun kenya ke kular go pila kular ho blai lesi fi ong ngala IT lot show try lesi pila klet ru ba pila sedang ru ban phaidien naga jinga ha ga jinga dai ga ba em ga jong pi ba blai ba ka tin ga jong blai ge tho ba ndau Jesus Christ la mi pat ha ga ski ga balai Jesus Christ la lej ban wad iki senran ba ka Bible ge tho Jesus Christ la lej ga ban sheshem yo Petrus lej ga ban ye kran badu Afin pulih haga gospel ke jong Yohanes kelenong ga khadu e kelenong ga arpuwe Aktin ke jong blai ka ong ba Jesus Christ la wan ye ga ban sham yu Petrus but u Jesus Christ andala sham yu Petrus but haba u Petrus la itho ba de u Jesus keladon ga jikran but hagani ga jikran kalong ke ege ga pla u Jesus Christ shim la kran shapang ga jing hap no but ga jing len no jong Petrus kani kalong ke egi pula u Jesus Christ pen banu la keli u Petrus ya kani ke jingkeli ko Petrus ko Simonu khonu Jona me kam it mame yanga banikine kata kalong ke jingkeli ke jong Jesus yu Petrus tu Petrus la jubab wong hoi try metep banga it jame baru Jesus la keli ni ke jingkeli hadu laisen la dai manga pada dan mano ba la syukur yang nganjin la penken mau ya gejing syukur jongki yang Henry kalong ke egi pula bu try Jesus Christ shim la kren syapang gejing len ke jong Petrus Henry pen banu la keli ya ke donot ke jong Petrus lau i chishan am yu balai bu Jesus Christ u keli ke gejing keli maka long ke badon kam maka donot ke jongi kan long ke ba shisha kumbengi kren walada kejingla kam don hangta nama galong ke badon kam bangin don ya kejing iet yau blai wala da ngimla ya ke ban kongo yu lesi hagni ke ski ke benta ngaru ngala ban keli ni ke jingkeli shapi para bagi tin ke jong blai kan keli yang hilang hibaro hatungi iet shishan am yu blai compare kat nusien ngi kelon compare kat nusien ngi bakla compare kat nusien nila persyang ngimla ke jingkeli kelong hatungi it na am yo blai
Larang irang I jublay, larang irang thrang jublay, larang irang sliang jublay. Naru ka donut. Ublay usung thu I ka jing telot ka jongi. Ujisu Kris ula keli yu Petros hadu laisien. Hatu me I mekam I ma me yang aban yakine. Hadien bu Petros ula len yu laisien ula keli syapang ka jing I. Shum la keli syapang ka jing len no ka jongu. Kedena tak daw ni ka singi bumenta. Ha ka jing dai ka ba em ka jong pi baru blay. Ai begini ka jing keli ka long ru ye pi. Hatu pi I yu try. Lesi pi ang hoat nga I yu try. Utry ru teb ba nga I yu. Utray utip bakat no ngasngosi habang ngamla ia ka banle ia ka mon ka jung. Utray utip hadu kat no ka thangga mensim habang ala IT show blame mensua rem bentang las nang mon sentut biang bat ka perthai. Lada ha ka donut ka basyapo ka jongpi ka don ka jing ngosi ba pile ia ka pop. Lada ha ka donut ka basyapo jongpi ka don ka jing thrang bat ka jing anut ban persom hayu blay. Kata ka dak ka ba sngotenat ka dak ka ba bhana ka benta jongpi. Katakan dia sign naga benta ka jinga ka jong blay. Ka ko fin kam ban le ngap ngan ai fi ka jing hikai. Kumbau Jesus Kris ulah hikai u Petros. Hitep ka baja hadian jungane. Hadian ba Jesus Kris ulah pentikna bu Petros u u. Compare ka jing tlot ka jung. U Jesus ngotho. Ka ba Jesus Kris u hikai. Ka ba Jesus Kris u ong u Petros ngakwa ai fi fin yo kata. Hitep ka ba Jesus Kris u ong u Petros badi kesenran baro. Uang ini kentin. Kelej ban up haga kamra ga bahaneng ha Jerusalem wat no mi na ga to ga Jakarta andala pun kop pi ga bor yu ka boru min sim ba koin kata ka ga bot ka bare na ga benta jong pi ba pin job ya ga jing klot ba ga duna jong pi baro ken ma ga ni ga we Jesus Kris la ban yathu lupa ha Yohanes ko nga ba khatsan klem mga finomla ban le rum klem ka bor ga jong try genomla Klem ka jing pechat bor ka jong try wala dangi don ya ka donut I don ya ka jing thrang ginamla tadi na ta ka daw kumba Jesus Kris ubtha ai gisenran kumtaru ai bagani ka jing kai kan penken ma pi piran kamban le ka ju the Bible itu bagi senran lafin pule hagi kam ki apasal ko nang baningkong fin syam hang ne ba kisenran la hukum da Jesus Kris bakin up ha Jerusalem but anda kil up hang ta The Bible itu bumin semua kujung beli lawan ya kawan penkop yaki daga bor. Perhatian bala penkop yaki daga bor. Kadon ga jing keladur haga jing long jing em jong kisenran baro. U Petros uba syepting ula kelalong uba shlur. U Petros uba hab baru bekelan ula kelalong ubre uba scam baru berjanai. Balai nama la penkop ya uda umin sembakoi. Pada ka bor ka jong min sembakoi. Di na ta ka daw ni ka singi ko aban ong ipi. Klemo min sembakoi pinom la ya ka ban job. Wala da fidon haga donut ban I you blay. Besi fikili di ka jingkili kumnungan le ban yo pediang min sembakoi. Ken mau kan arbenta ka jing yo pediang min sembakoi. Kawai abang pediang Jesus Kris yo ya ka sharp ka jong min sembakoi. Ha ka jing em ka jongi. Sakawai pat ka de ka jing pen ko bor. Ka ba min sembakoi jong blay wan hagita ki batrang bat ki basliang. Ka Bible gitu kumbala penyo sngo ha ningkong apostol ko lang maningkong khat ka basan na Yohanes sishaw la pen baptis dak Henry on pen baptis si piro ben sembukoi secondary ski naro menta Tien ka jong blay ko ong ka jing pen ko bor ben sembukoi ka de ka way pat ka jing sham ka baro ki banget kiron kam ya ka ban mat ika but nak benta jong ka ni firon kam ban le ini ka way man sliang man pano try ya ka jing pen ko bor lada film sliang ublay daleleru ono pendap yapi lada film angnot lada film up how try haga jing duai haga jing mane but yai thrang but yai pan film yo pdiang yo men sembukoi but lada film yo pdiang ya ga jing pendap men sembukoi film la ya ka ban yeng haga jing ya lenti haga ni ka perthai dena ta ka daw ko aban ai fi ni ga jing kai kanam long tang ga jing pen sngo yapi henry shim ya ka bar pentre kam ya ka shim ko ga senjam ka ta ka long pen lech show try haga jing duai ban up how try ban try pat kop yang ga bor men sembukoi jome duai ga ga jing duai yai wa da ga donut nganong yapi fen samat ga ga singi blay un pendap yapi da ka bor ga jong men sembukoi ko magi senran ki up kamilanti hag ya ga jing wan ga jong men sembukoi ban pen kop yaki taru ma piru firan kam ban le ga ta manga fi gidan kam ga bor ga jong men sembukoi klem men sembukoi fenom la ya ga ban em ga ga perthai padu Jesus Kris ha udan ga ga perthai udon kam ya ga jing pendap ben sembukoi kadu tam manga ban ma pi ki batlot ki baduna ngidon kam ya ga jing pendap ben sembukoi ba fenom du men sim
la galong ha gajing persang jong pi gajing khot ka jong blei ken ma bo blei kwa ba phin ai buram yu blei kwa if long ki blei ga sngoret ne da da la phang don tang ha gajing ro jong ki breu la phang don ha gajaka ga ba ya ba klem kuno no gajing duna klem kuno jing bakla na septieng yo ba mun sim jong gajing sorong on yo ban sin share gajing em ka jong pi bat nak benda ka jinga dai ka em ga jong pi bot ublai pat ken ma ga ni ko we wala fi e jo try kum ba e u petras penom la klem ka bor ka jong min sem ba ko te nget scam lamba ga ni ga kubor ublai on bo ye ga jing thrang ha ga download ka jong pi fi yo pdiang ye ga jing pendap ka jong min sem ba ko tungin ye pelong la ga jing doi ha ga ni si ba finom sakut ha ga jing sharam rei pen ban long kam kraban ki nong job tungin ye doi ha ga ni bor try bling a dwai na gabanta jong baro ki ba shashkor ye ni ga jing hikai la ki la ya lamba ga jing sharam la ki la ya lamba ga jing hap no ha ga jing lanti la ga jing persang na gabanta ga jing khot ga jong me la ga jing shakri blai la ga jing dai ga ba embat me la ki la stang ban sun tu no na ga daw jong ga jing tlot ban ga jing long breu a blai me da ban kula ga ktien ga jong me ye umil sim ba khot na gabanta jing kita gi ba pan na gabanta jing kita gi ba thrang ban gi ba sliang pendap yaki kumta ableng apa na mega try kat bagi dang shashkor yakni ga jing hikai par kat bagi dang dwai reng kat bat nga hagri klemat to pendap yaki do men sem kho jome na so tho ila dia ablay klem ga bor ga jome nganam la ban yang dale leru kumtaru ablay na ga banta jong ki to pendap yaki hagri ga klemat ta ga bor ga jome sem kho jome kumbalong gi sanran ga try pen kelador ga jinglong jing em jong ki ta ga bor men sem kho kumtaru ablay hagri ga klemat to pendap iki we pi we ngidon kame men sem ko ngidon kame me try naga banta ga jing pendap ko phla ka mayan naga khadis nei ga jome khuble shibur me sngo ga jing doi ipan kini baro ha ke kerteng ga jong jesu amen doble ga jing sok lorang kat bat fi si sham para ga bor amen